Ki Doktor ka Apollo Hospital, kin sadon ha Apollo Trinity Medical Center kapadon hajan Gora Lane, Lower Nongrim Hills, Shyieng, ban Sumar hagi jajing pang beper. U Dr. Krishyanu kakati MBBS, MS, PDFS, Orthopedics na Apollo Excel Care unsawan haga katsan terik unok pra arajar arpesan nado kapor shipho bejemen step bat undon hado kapor shibaje no sngi ban Sumar yagi bapanggamen ban puot yau botlom ki bapang kho sieu ne pangmat ki badon jingpang hagi join bat gino gi jingmen saw ha kapor bai lekai sport ban tap Shyieng bat tap nar hagi join bat ya ki bakdia ki Shyieng. U Dr. Amlan Jyoti Sarma na Apollo Hospital Guwahati unsawan haka khan riu tarik unok pra arajar arpesan ha kapor khatway bejemen step bat undan hadu kapor khat ar bejemen sngi ban Sumar ya ki badon mau ha Khyllai kibadon jingthut habalai penje kibadon jingpang hau prostate kibadon tumor lane jingpang bampong hau Khyllai bat u prostate bat kiwei jingpang hau Khyllai lane urological problem. U Dr. Bibash Bhagawati MBBS DA FIPM Neuromodulation Dublin Ireland Pain Management Specialist unsawan haka khanyo tarik unok pra arjar arpsan nado kapor shipho bejemen step bat undan hado kapor shibaje no sngi ban Sumar ya ki bapangmet ki bakthakle ki bapang rendang ki jingpang jong ki thiet ban Sumar klem da don kam ban puoj ban yarap ban pendu ya ki jingpang haba mensaw ha kapor bai lekai sport ki badon slip disc bat arthritis. U Dr. Himanish Goswami MD Medicine, Dr. NB Nephrology na Apollo Hospital Guwahati unsawan haka khanyo tarik no pra arjar arpsan nado kapor khatway bejemen step bat undan hado kapor arbaje no sngi ban Sumar ya ki bamtrai kamshu Khyllai ki badon jingthut hau Khyllai ki bamla ban set penje ki badon jingpang Khyllai la slembha ki bakiu ga urea bat creatinine level bat ban pek ya ki jingtrai kamu Khyllai hadin bala dep transplant. Lada pi kwa ban bu appointment pi la ban phone lane shu WhatsApp hau new number khandai saw pra san lai khandai nyo ar nyo lai but pi la ro ban shu book online appointment ha ga website www.apollotrinityshlong.com. Nagamenta ga home collection ro pi la ban phone hau new number khandai saw pra san lai khandai nyo ar nyo lai.